Hadien hynñiew snem ka jingshah shitom bad jinglut ka pisa ka pipeline na ka bynta ban thied umbam umdih, ki nongshong shnong jong ka shnong Ratacherra kaba hap ha ka khappud Assam Meghalaya ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw halor ka jingseisoh jong ka jingpyntreikam ïa ka skhim Jal Jeevan Mission ba la bei tyngka da ka sorkar kmie, namar mynta ka umbam umdih ka long kaba pahuh pahai bad kaba poi ha man ka tylli ïing. Ïa ka skhim JJM ha shnong Ratacherra, East Jaintia Hills District la pyntreikam hapoh ka kyrteng Ratacherra Water Supply Scheme WSS Mission ha ka jinglut kaba kot 5 klur 54 lak 32 hajar 300 tyngka. La sdang pyntrei ïa kane ka projek ha u bnai Nohprah December 2022 bad la pyndep pat ïa ka hapoh shi snem phra bnai da ka jingthmu ban pynbiang ka umbam umdih man ka sngi sha ki 400 tam tylli ki longïing jong ka shnong Ratacherra. Ïa ka um la tan na ka tyllong kaba tip kum ka Karia, kaba jngai 16 kilometer na ka shnong Ratacherra. Ha ka sngi Thohdieng mynta ka taïew, ka Kong R Kynjing, Executive Engineer PHE Electrical Division, ka la plie paidbah ïa kane ka skhim JJM jong ka shnong Ratacherra ha ka jingïalang ba la pynïaid da u Waheh Shnong Bah Pynkhlaiñ Dhar ha Community Hall ka shnong. La don lang u Bah P Syrti, JE RWS Jowai, u Bah D Pala, Contractor, bad u Secretary Shnong Bah Bujli Sumer, kumjuh ki dkhot ka Village Water and Sanitation Committee, VWSC, ba kynthup ïa u Chairman Bah Disius Pohshna, Secretary Bah K Pohlong, nalor kiwei kiwei ki riew rangbah jong ka shnong. Ka Kong R Kynjing ha ka jingkren ka la ong kane ka sngi kam dei tang ka jingplie paidbah ïa kane ka skhim, hynrei ka jingaiti noh ïa ka um ha man ki longïing jong ka shnong Ratacherra. Ka la kyntu ïa ki longïing ka shnong ban don ka jingkitkhlieh bad sngewtrai ïa kane ka skhim da kaba sumar sukher ïa ki jaka pynlang um kumjuh ki paip umkor kiba wan sha ki thliew ïing, khnang ba kane ka um kan neh 30 snem kumba la mang da ka JJM. Ka Kong Kynjing ka la ai khublei ruh ïa ki nongshong shnong kiba la ai ka jingkyrshan ha ka jingpyntreikam ïa kane ka skhim hapoh ka shnong, bad ka pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ki ophisar jong ka tnat PHE Jowai kiba la trei shitom ban pyndep ïa kane ka skhim na ka bynta ban pynpoi ïa ka umbam umdih sha ki longïing jong ka shnong Ratacherra. Ngi buh ïa U Blai ba ngi ïoh ka lad wan ne. War ne te pan map na bi jingskhiat ne ka sngi ki heh yong i na Shillong. Wa Additional Chief Engineer yong i, wa SE yong i to wan kine kam ki chief guest, ki guest of honor. Tang ka daw ko wa ngi leit em ki kam urgent ki u bi dam la pek ki. Sngewkmen ma ïoh wan ne ni. Ne skhiat nto du ka jingwai, hynrei nyngkong man ka jingikti ka um. Kata ka har ghar jal, har ghar jal mut waroh ki ïung ïoh thlum um ki. Kawi pa kawi ka ïung, ïoh um kor ha ïung. Katkam ka thong ïung ka JJM, ne da wan heini, wa toh wa phi kam ka chnong Ratacherra, da ïoh phi ka um, ki ïung ïong phi. Lada ym pu ïoh phi kata leh, chibet da wai ki ka. Da kane ka har ghar jal, man da dep kane ka har ghar jal, phi u ïoh phi kane ka um ha ïung ïong phi, te phi kam ki nongchong chnong, kam da ong tane u ma wi, wa toh phi, man phi kam trei phi ka, em kata ka sense of ownership, kata ka jingsngew man trei. Man trei mut wa toh wa katu ka um kor, utu paip mut. Lai chi ïung ïong nga, to u ïong nga. I ha Jowai i dei sui ka bai um kor. Ring um kor i, i hap thied hi u paip, hap su hi i, hap sui ka bai bnai, hap ring u paip, hap kreh. Hynrei i chim khia i, wa la duh um i step, i ha ka speed phet i, lik peit, i leh ki bi ïoh um ki im ïoh i. Ïoh bud dien, ïoh chna, ïoh tu paip. I leh u man kamni, wa toh u kordor ka um. Wa toh i la dem ïoh i kata ka um, hap thied um i. 500, 1000 tyngka shi tyngka. Te heini chnong leh katkam wa ïa da sñiaw ne wa klam ki waheh waroh, wa toh wa kane ka juh jia ko. Duk phi thied um. Ïa u leit u jia ini waroh, kyrpad ïa phi u em beit kata ka jingkitkhlieh. Ïa utu u paip um kor, ïa utu ka um kor ka wan sha ïung ïong phi, phi ïung chim khia ka. Lada jia u sih utu u paip, sñiaw ha bud dien. Ym toh u ïang ba i haduh wa ka komiti chnong lane ka komiti, kata ka kyntoit komiti ïong i wa wan peit ka, daw report i sha ki wa sih une u paip. Lada ym poi ka um haduh ha top, lada ym poi ka um haduh ha ka top hapoh chnong ïong i, toh hi complain sha ki wa ym ïoh um i. Hynrei lada duh ka um duh kat ha ïung ïong i hi samen samen, toh u chim i jingbiah khlieh. Boi wa leit u paip, wa tkhut u paip. Ym toh u ïang i wa toh wa da ki waheh chnong, da ki waheh dong wan peit ïa utu u paip. Neibhah i em ka jingbah khlieh. Katkam ka guideline ïong ka JJM, man da i kti kane ka um ha phi, kine ki nongpynlait ïong kane ka um, kita toh ki Village Water and Sanitation Committee, chirup ka komiti ïong ka chnong, ki u chim kti ka kane ka um, chirup dei lang ma phi, wow em kata ka user charge. User charge mut i ki nongpynemkam, em ka jingcharge i, em ka dor ka buh i. Nto ka ong buh i phi, phi ka nong phi u e, ka jingi sngewbha, ka sorkar e ka i phi mengkena ka um. Tang phi wan i jingsngewnguh phi. Nto sngewnguh phi ka sorkar, u sngewnguh phi phi. Lada jia i phi 10 tyngka shi bnai, katu ka 10 tyngka man da sih, ïoh ïoh shna. Lada i phi 20 tyngka shi bnai, katu ka 20 tyngka nto i phi ka sorkar, i phi ka chnong. Neibhah ka i kata ka contribution ka wa i phi, i phi ïoh ïoh fund ka chnong, ïoh pynbha pynmiat. Neibhah ka um nto u dih du myntu, nto u dih du shi bnai, nto u dih shi snem. Kane ka um kat kam ka thong nto u neh ka 30 snem. Te u neh kane ka um 30 snem, nto ba ka sorkar, u neh de i ka sorkar i 5 klur tam hapoh chnong Ratacherra. Ha u snem, ha u bnai December 2022, da e ka sanction i 5 klur tam. Te kane ka 5 klur, da e, da pynlut ha ine. Nto wan wa man u snem, man u bnai, ïoh luti ka sorkar u ïa chi ka wan e e. Kane da dep e ka i wa u neh ka 30 snem. Te lada i ym sngewdong i ka, ym sngew trei i ka, ym man trei i ka, tam neh ko. I kam ki nongshong chnong ïoh kane ka chnong Ratacherra, to em ka jingkhleh, to em ka jingsngewthuh. Wan i ïoh i du 10 tyngka, 20 tyngka leh, man ka katwan ka jingïarap ïa i, ïa ka chnong, ïa ka committee BWSC, ïa u pynlai ïa kane ka um. Te na iti daw lada em i wan i wan i jingkyrpad na ki BWSC, na ki nongpynlai chnong, em kam ïa kreh lang phi, sngewbha ïa kreh lang. Ïa ka jingïakreh lang i da ïoh i ka, tang wa kane to ka jingkyrpad eh. Ka jingïakreh lang to, naduh ka sdang ïa kane ka scheme, naduh ka survey ïa ka, naduh pynbiang kot pynbiang sla ïa ka, da ïoh i. Da sngew kmen, da sngew sarong, ïa duh kata kata wa ïoh i, ki rangbah chnong, ki committee chnong, ki nongkitkam ïong ka BWSC, ki wa kit khia, ki wa kit khlieh, ki wa pynbiang waroh ine kot i. I leh wa ïoh i kane ka sanction, i leh wa ïa haduh ne wa i kane ka scheme, to em ka jingïakreh lang. Lada em ka jingïakreh lang i dei waroh mane. Sa i wan sngewsuk i wan na ka liang ka office ïong i, em i ki officer, naduh u SDO, haduh ki JE, haduh ki SA, haduh ki muster roll, ki wa kit khia. Ki wa tip ba i naduh na Jowai ha ine, katwan ka jingsih surok, katwan ka jingjngai, hynrei kloi ki wow par ki ti khloo, wow par ki ti ki riat 18 kilometer, 17 kilometer, wow lai ki ti ki riat ki ram. Tip beit phi wa to i cha Jowai, em dei u ïoh riat ïa ku kam kine. Hynrei kine ki officer ïong i, kine ki staff ïong i, cha ïap ki, deit ka meit, deit ka khñiang, em sngew pher ki te khnang wow ïoh ka um. Kane i lai katkam ka kamram wa to i to ki nongkreh sorkar pyndep ïa i kam. Hynrei ki nalor wa pyndep ïa i kam chem chitom ki neibhah um to u iti wa wan i chadut serta cherai ba suk ïoh wan du shi kynta ar kynta. Kam ong ka sorkar u dei kreh i 10 haduh 5 baje, ym ïoh i kam te. Ha mih dang step na Jowai kam ne leh 5 baje step da mih i neibhah ïoh poi hei por. Lada mih dang 5 baje ym poi hei por. Te kine waroh man ki jingkreh shitom ïong kine ki staff, ïong kine ki officer. Te ka jingkreh shitom da man ka naduh ki chnong, naduh ki nongpynlai chnong, naduh phi kam ki nongshong chnong. Lada phi ki nongshong chnong ym ïakreh lang phi, ym e phi i kata ka thaw wow shna top hajan ïung ïong phi, ym shah phi wow lai pipeline na chngkiar ïung ïong phi, na phrang ïung nong phi, na phrang surok ïong phi, ka scheme ym ye ko man.